Ka Jingpule nang sithi banang kong uyones bakhuat Kyllalyngkot basaw gadikhat ka bakhat way hadu bakhat pra ladaw blay ula iet yangi hadu kata ngiru ngidei ban ya iet iway ya iway pan amdan mano ubalayo iyaw blay ladang ya iet iway ya iway pan ublay usyong sa hangi badya ka jing iet jung ula penjanay hangi dakane ngitep bangi yai sa hau ban mau hangi namarba ula ai hangi yo men siem jong uhi ban ngilio i ban ngisakhi pau khpau la pha yalau khun kum unang pan em jong ka parthai jar ba phla bo jisu long khun ublai shong sa hauta ban uta haublai kum ta ngitep ban ngingej ya ka jing i bo blai ula don na ka benta jungi ublay ulong ka jing iet bad utaw bayay sa ha ka jing iet uyay sa ha ublay bad ublay syong sa ha u hakane ya ka jing iet la penjanay bad ngi bangindup don ka jing sngaw shingan na benta ka shi bishar namar kumba ulong mau kumta mangiru ngilong hakane ka perthai amdon jing shapting ha ka jing iet Henry ka jing iet bajanay ka bretno ya ka jing shapting naba ka jing shapting ka thew sya ka jing penshutam bad utaw ba shapting ulong ubampat sya penjanay ha ka jing iet kaktien jong utray kasam ka bahnya puar baro kijai benriu hasla perthai kindam ngon khmat jome kutrai ko blai to ai ka bor bishar jome hos em ban hau khun siem ya ka hok jome ba un bishar u pa jome da ka hok bat ya ki baduk jome da ka rai ba hok baro ki jai benriu hasla perthai kindam ngon khmat jome kutrai ki siem ka tarshish bat jong ki deulen nong kin ai ka ngu siem hau ki siem ka sheba bat seba kinwan ra jing ai subha hau hakamat jong u baro siem kin ngongan baro ki jai benriu kin shakri ya u baro ki jai benriu hasla perthai kindam ngon hakamat jong me kutrai naba un sapalai iki bakerdo haba ki lenyar ya ki badok bat ki bom yo jingeram un sngosen ai ki batlot bat ki bakerdo pat un palai ya jing em jong ki bakerdo baro ijai benriu hasla perthai kindam ngon khmat jong me kutrai ka Jingpule na gospel bakhut kat kum Markus Kyllalyngkot ba Henry kat khol sau pusan hadu san puar Hadien mula besai kisan hajar ngut Jisu ula pha kisan ban kiu hakaling bakin lai no shuaya u shashiliang kaduriaw shabet saida kat ba maupan ula pha no yaw pai ba enda ula ai khublayaki ula leki showlum bantuai habala premiet kaling kaladon hapadeng kaduriaw buat upat ula don marway haringkyo buat ulayu i bakilay shutom banking ya kaling namar bakal kabe persya eki bat hamar kapit ngor kabasaw jong kamiet ulawan syaki da kabayat halor ko ulale kumbanyat lait yaki Henry haba kili i bawyat halor ko kila tharai bakadei karngai kumcha kila lenyar namar baro kili i yau bat kila shepting her margum tahi ulakranaki uong tos ngau shngain dai mangawat shepting
Tiula kiu hakaling bat kal kala sange. Kyllalyngkot hadu kaca naba kimpat peipang shapang kaca. Kita ki kepu namar lapen matla ya ki do nuot jongki. Ke gospel jong utrai.